ka wei ka jingjia ka bala sngew trem mat par nyang kriat ha ka bala don wei ubriu ubala Pyniap hi Ialade ya ki laingot ki Khun jong u bat ya I wei I men sim briu ha Shwa bu un shim no ya ka jing im la jong da ka tier Siat man ha ka sngi ningkong ka arpu pratrek rampang ha ka ne ka jingjia la yo sngew ne ka jing sawa suloi ha jan ka nong ba California la yathu ki pulet unong Ukraine na ka binta ka Sacramento County Sheriff Department u Rod Grassman ula yathu ha ki nong tho khubor ubadon ha jan ka te ka jaka ka badon ka te ka jingjia kat badang don ki nong to ket khnang bakin lap ne ka jing shisha shaphang ka te ka jingjia henry kila shu suba badai na ka daw ka jingya ha yeng hasem ka te ka jingjia ba shirkai kala jia ha kapor san baje janmet ha po ka Iingmane ha Sacramento ka badon ha jan ka jaka yalang pajba ka aden arcade ka bajingai na ka than lami ngi jong ka Sacramento yathu Grassman ha ki nong tho khubor ya ka te ka jingjia la yo sngew da nong trei ba trei ha po ka te ka Iingmane ula yathu ha ki pulet ba ha ka te ka por udon ha ka mala ba ningkong bat ula yo sngew ya ka jing sawa Siat suloi ba bon sin ha Shwa bu un mare shabar ka te ka Iingmane bat phon ya ki pulet kat kum u Grassman ki pulet jong ka sheriff ki ba lapoi mar ha ka te ka jaka badon ka jingjia kila lap hadu sangot ki mensim briu ki bala sha Siat yap laingot ki de ki khna ha po khat san snem karta rangkat ukpa jong ki te ki khna bat iwe ibriu ibala he ha ka ba ki pulet kim shim la yatho badai shinrang na kinthei la ong u Grassman ula ong ba ukpa jong ki te ki khna ula Siat Shwa ya ki te ki saungot hadien bola dep Siat yaki haden us Siat pat Ialade ka jing toket halor ka te ka jingjia ba shirkai kandang ya shakmat ula benrap